Sa isian ba ni ka por ka mamata nga dap da ka jing songo yu blay ya ka banga yo pat ban wan shiki yeng ke jong pi lang ba ka ni ka khuborstep ka ni ka ski ka mamata ka puram ke juk nya should try but shisha ngi dap da ka jing songo ya ka ai ka bo blay wa ai hangi ka ni ka ktien ka ni ka ktien ju sha ka ni ka ba im ka ba don bor ka jing ai ka ba kodon na ki ba kodor tam ka kham kodor ka ksiar ka kham kodor ka rupa ka kham kodor ka no ka jing don jing em le ne ka no ka tiar ne ka mata ka ba don hang ni ha perthai ai ngo ka ni ka ktien ka dei sha ka ba kodor ha do kata ngis ngo yu blai ngis ngo shisha bu ai ngi ne ka ktien na maram pat judan ha ka perthai ban yo sngo ye ka ktien ka jong blai ka dei tang na ka ni ka ktien ka bible ka ktien phareng ki ong bible ka mot believe it before leaving earth rane ka basic instruction before leaving earth bible haktin khasing yong ka kot ba da shisha ka bible ka ba ningkong ya ka bala print ka dei ka bible ka ba he ba ka ba ben ba la khot shisha ya ka kot ba ka dei hagani ka kot ya ka ba ngi i ya ka ji ba ga jong blai ka dei hagani ka kot ba ngi i ya ka jing pen em ka ba kraw ga jong blai ngi ka bor ga jong blai ngi i shisha ya ka ta ga jing ba ka ba kraw ga jong blai hagani ka ktien ga jong u ta deng ta ngi sngo e yo blai po ai ngi ne ka ktien ga jong ba deng ta kai ba ktien ga jong blai ka kren kan or long ba kai ba ktien jong blai ka ya thu ka ta kan ja ba kai ba ktien ga jong blai ka lai thu lupa ka ta kan ja ba nget na phim nget kan ja ba deng tang i kren ba yai kren ka ktien ka jong blai ba jisu ong ka ni ka ktien nga sung tanat aba jisu kren ong kum ne i puli ka ni ka nong ka ba khatsan ka khot ka ba lai ong pimenta philong ki ba khoi da ka ta ka ktien ya ka ba ngala kren ha phi chisien bangi ya sngo ka ktien ka jong blai ba habo blai ukren hangi ukren ban pen khoi yangi ta deng ta ktien ju blai jisu ong pimenta philong ki ba khoi da ka ta ka ktien ya ka ba ngala kren ha phi ka mo chisien phi priang ktien jong blai si sim phi pdiang hi ka ni ka ktien am phin long khoi bet mar ka ktien jong blai ka long ta ka ka basat nga si ai nuk sai ka ta kum ka kali ka banang mi na showroom ka pranai krik nri ha ba ka mi sha surok ka kti jong ka ta ka surok ka pen kti lane ka pen jakliai ka ta ka kali bat kum u kenrat u babha u sat ka ta ka kali lane u lit pha sat ru ta ka kali khnang ba ka ta ka kali ka nang ai pranai ba ka nang ai khoi deng ta habang idon hang ni ka perthai ka ke jung ni ka perthai ka la ban bit hangi kala ban bit reng ka ban ong fi ha ba fi pule pa ka ktien ga jong blai ka ktien jong blai ka sat ya ka ta ka jing jaklia jong ka perthai ka bala ban bit ne ka bala ban sno ha ka jing mut perkhat ka jongi ne ka jim ka jongi ba deng tang ya ban song tho ini ka wei ba ngilong komite ki kali ki ba thamai ho ngi di ki breu ki ba rim man chwa han re ha ga sngi ka bangi pdiang yau jisu lapen thamai ngi na ai nuk sai ka ta kum ka kali ka banang mi na showroom krek ka pernai ka thamai lut na dong shadong ngilong kum ta habang yo pdiang yau jisu ha ga jing im ga jongi but deng ta habangi long ki kali ki ba thamai ken mau ki ni ka wei phi haban ya bhai ka kali phi haban sumar bhai la di phi haban ya ga site la jong wanum ya ga site jong ki wei na marba laban sha tenra laban sha mo laban accident laban men saru ta da hafia ban ya ga site ga jong blai wat ya ga site ga jong bomman mar kata kam de galanti ga jong fi galanti jong bomman ka laban pen kho ifi ka laban pen jot ifi ka laban pen snew ifi ka laban pen yap ifi ta da ya galanti ga jong blai ka babal ka kran sha ka ta don galanti im ka bet how breu bon sin ki breu ki hair speed galanti ha wrong side ka bam dai bar kum ta ka up ka jingma ka ba kraw bar ka up ru ka jingyap hi kan ha ka ba khatdo tadeng ta don kalenti im ka bet ya how breu hndrai ka ba kot ka long kalenti jong jingyap tadeng tang haban ya bet ha kalenti ke jong blai astuna ron puli ngi ka por na ka ktien ke jong blai na ka kitab proverb ka angkum ni ka proverb ka ba ar pulai ka khot ba ar phun riu astuna ron puli na ka por ka ktien ke jong blai pen kan mau ya phiru ka ni ka sngi ba manta ktien jong blai ka ong kum ni ka ong ko khon to ai hangai ka donot jong me ba to ai ba ki khmat jong me kin snow bha ha ki lenti jonga ai ba ki khmat jong me kin snow bha ha ki lenti jonga amde ka lenti jonga ni ka perthai amde ka lenti jong ka pop na ka lenti jong baman na ka lenti jong kita ki nong kam snew handrai fin snow bha ha ki lenti ki jong utrai
tadi ta ai ka download ke jong fi show try what ai ya ka download jong fi what sam bentai ni ka download jong fi but no handrai to ai lut ya ka download ke jong fi show try ai lut try kwa lut mju kwa ka ba khndiat na fi kwa lut na mar habu e je fi khlam e khndiat u e lut ula the lut u khlam tingkai e shu na ka bentai la di ula the lut shisha bagade kata ai bangin the lut ya la diru ya ta jing it ke jongi shautra ngas tunat ni ka por ba upol ukraine kata ma bu ong hap city jong u shagi philippi ong kom ni kan nong ba ar ka ni ka khot ka ba khat nyo ko ong ho oi wala dala the no yanga kum ke jing ai ngu di ha ga jing knya bat ke jing shakri ke jing it jong pi na so komen bat nga le komen lem bat pi ba ro u ong hang ni u ong la the no yanga kum kata ke jing ai ngu di kabumut ulat the no ialade kum kata ka jing ai ngu di kum ka jing knya hakmat jong blai u klempen sa ai shu em tang khndia ro klempen sa ai shu na ka bantai la di ulat the lut ialade na ka bantau jesus christ raw ong ni ki tin philippine no manang kong khat bar foi ong ba yanga ban em kalong chris ban yap kalong ka jing man toy ta ka dei ta bo u pol ulat the lut e ka jing it ki jong u how try ba ka dei ka ta yangi ro ngin the lut e ka jing it ki jongi mau try ulat the lut yala ka jong jing it ke jong ushangi ka de yangi ru ban the lut ke jing it ke jongi shotrai ta de ta ngim de ban ai jaka yano ka man sim jongi la ne ke jimut prakhat ke jongi ne kano ka jaka bangin ai na ka man tau bomman ne saitan ne gi jong ne ka parthai ne ngin pen khoi yang ne ka jingmut ke jongi da mi pule ba ai pule ka tin jong blai mar ka don ke jing sait ka da ka tin ong ka tin jong blai ya ka ta ka jing em ke jongi kan ta de ta bang yo ka tin ke jong blai kum ka kali ke batmai what ai ba nya mano jim jong fi nya bha hi ma fi tra nya rap fi nya ini ke jim ke jong fi ka lenti ka badai ka site ka badai wa nom ya wrong site ka lenti ke jong baman ya ka lenti ke jong trai par kum ka kali ru am dan kam ba fi nya bha ma fi what ai ba mano ba nya ya ka jim ke jong fi tang tengi kum ai na steering house saitan kan malada fi ai ya ka jigim ke jong fi saitan no de budusman ka bible ka krenchai ka tabu de nong penya breu de nong shono breu de bathok bu shukor balam ler ba ka bible ka kreni ka tau de ru nong tu wan om tang bu untu henrei bo unyo ban penyap ban penjat de tade ta kwa abang if you aju ai steering ke jingim ke jong fi hano nya hi rangkat baru trai nya bat nya bha ngatip aba fi de utrai jong ke jingim ke jong fi mo utrai ai fi kan ka met ai fi yang ni ka men se mu ai fi yang ni ka gm kam dei ka jong fi ka dei ka jong trai ai fi ba pin sumar ta nei ta ha ba fi sumar hok e ka nya bhai ka ni ka gm par nga nget bu trai hi unda snow comment e la fi la ban sumar yang ni ka met ba ka men sim ka jong fi kan ma ka met ka ka temple ka jong blai ka met jong fi ka ying shong men sim ba khoi sumar bha wat ai ba ka no ba jaklia kan rung wat ai ba ka no ka ta ka ba isi kan rung marka met ke jong fi ke temple jong blai ta da wat nom di ye kan no basneu wat nom kren ye kan no basneu wat nom le ye kan no basneu de ban prakhat ye no basneu de ban kren ye kan no basneu ni haban le tang ye ka ta ka badai wat ai ba ka chaklia ni wat ai ba ka ta ka jakla jong ka perthai kan yo jaka ka download jong fi le ne ke jingmut ke jong fi le ye kan no ka babel ka ong le fi le ke le na kam ta ka buram jong blai le be na ka ta ka buram ke jong blai banganget utrahi unang ai borfi utrahi unang pensla fi pinang yai kat kum kaktin jom blai kan mau kaktin jom blai ka kren chai ka ta ar ki koren nomba san khot khat nyo kum ta la da ei udan ukris ulong ujing thao ubatmai fi de ki jing thao ki batmai thikum to kali ka banang mi na showroom kum ta ka de ka jing em ka jong fi ta de ta pen khoi bhai la de nya bha ka ni ka jing em ka jong fi nya bha wanom ai ba manom no ban nya ya ka site la jong ha ka lenti ka jong blai bar nga ngai pin poi shag destination ge jong fi bu blai lapan khre fi ga bahatam pachi sien bola pen khre mdan manom no bala an pen sange e bo blai la thmu ge jim jong fi ong for I know the plans I have for you ngatip ya ga jingmut banga prakhat chau phang jong fi ong trai ka jingmut jong ta ka jing sok ken lane ge jingkar khu om jong ge jing tim lane jong ta ka jing sneo baban ai fi ya ka ta ka lawe bat ka ta ka jingkar men ha ka por ba kut jong fi ong an ai fi ka ta ka lawe ken ma bu blai do kat ba fi ta wan ki uslai na ka download fi try no kar khui fi kwa ban doi nam ta jong fi ne ka por man ta try nga aingo ime ong yo ban kren ko try ban ki kun jama ne ka sngi aingo ba ka tin jama ka try ka dei ka tin ka ba im ka tin ka don bor ka tin ko na try ka ba
ai hangi ka ta ka jing shai ka ba ai hangi ka ta ka jing snot tho khtien ka jom ka pin kala ka khtien ka jom ka kta ka pin khia ya ka met ka jong me pha ka khtien me pin khia ba ni kon jom ka por la da don pring jong ki ko trai ki ba pang ka bishitam ka men sim ne ki jing mut par khat ka jong fi yo snow ka khtien kan pin khia ba ji sien ba la pha ka khtien kan mau ka ni ka wai ka khtien kan mon phai thli kan roi sha ka jaka ba ni ka khtien ka dei bal ha ba la dei ya phi ka ni ka singi phin roi phin man bha phin sei so bo trai ai ka jing em ya phi Pangada ngai aga nega sengi kan mau ban sumar bahaya la de. Kom kita ke kali ke badang syumi na showroom mga duai bafin sumar ya ka lentia ka jong pi halaga sengi tat ado bafin da poi sya ka ege bo blay la tmui pi. Bafin yo ita ka nong bafin poi sya ka thong ya ka bo blay la bo aga ji im jong fi nga duai nga kar khu pi nega sengi ka jing suk ka jong try kan long bat pi. Ado bentash ki bam chukat ak teng jisu. Amen but amen. Try na kar khu pi ngin se syam. Blem da ka boram jo. Amen.